2024. Ka ophis treikam ka jylla kaba dei peit ïa ka Khadi and Village Industries Commission, ha ryngkat ka jingïatreilang jong ka Shillong Commerce College, ka la pynlong ïa ka program ai jingtip halor ka mat pdeng Khadi for Nation, Khadi for Fashion ha ka phyllaw jong ka college hynne ka sngi. Haba ai jingkren ïa ki samla pule, u Director ka KVIC Shillong, u Malni Ram, u la ong ba ka jingthmu jong kane ka tnat ka long ban plie lad plie lynti ïa ki briew, khamtam ïa ki thaiñ nongkyndong, khnang ban ïada ïa ki na ka jingkyntiap shnong sha ki jaka sor. As I, this department is completely based on Gandhian ideology. And purpose of this department is to provide employment opportunities to the rural people at their doorsteps in order to avoid migration from rural to urban areas. Ka seng Congress ka la